Ki lai tylli ki shnat treikam jong ka Khasi Student Union, KSU, ba kynthup ïa ka KSU Lawbah Border Area Circle, ka KSU Balat Border Area Circle, bad ka KSU Sawsymper Circle ryngkat ki paidbah kin sa kiew sha Shillong ban pynbor ïa ka sorkar ban kyntiew kyrdan noh ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Mawsynram Civil Subdivision. Ha ka kyrwoh khubor ba la phah da u Bah Bonsen Snaitang, uba dei u President jong ka KSU Balat Border Area Circle, u la ong ba ïa mynta ki la rai ban pynlong biang ïa ka jingshong kyllaiñ mongor ne ka sit-in demonstration ha ka 4 tarik u bnai Risaw 2024, naduh ka por 10 baje mynstep ha madan Malki Shillong. Namar kata ki kyrpad ïa ki nongshong shnong bad baroh ki nongïalam shnong, ki sordar shnong, myntri shnong, nongïalam hima, ki seng longkmie, seng samla, seng bhalang bapher bapher, bad kumjuh ruh ki political party kiba don hapoh Mawsynram C&RD Block, baroh kawei ba kin wan ïashim bynta lang bad ki ha katei ka sngi, khnang ba ka jingangnud jong ki paidbah jong ka dong ka thaiñ Mawsynram kan urlong noh. Na ka liang jong ka KSU South West Khasi Hills District, ha ryngkat ki lai tylli ki circle kiba don hapoh jong ka Mawsynram CR Block, kata ka Sawsymper Circle, ka Lawbah Border Area Circle, bad ka Balat Border Area Circle, ka shim ïa kane ka lad bad ka kabu ban pyntip bad pynbna sha phi ki paidbah nongshong shnong baroh kiba hap hapoh jong ka Mawsynram C&RD Block, ba na ka liang jong ka seng ban bteng ïa ka jingïakhih bad ka jingdawa halor ka jingpynkiew kyrdan ïa ka Mawsynram C&RD Block sha ka Civil Subdivision. Ngi na ka liang jong ka seng ngi wan ban kyrpad bad kyntu ïa phi naduh ki nongsynshar shnong, ki nongsynshar hima, ki para nongïalam jong ki seng bhalang bapher bapher, ki seng longkmie, ki seng samla shnong, bad kumjuh ruh ki riew rangbah. Bad khamtam eh ïa ki para nongshong shnong kiba sah ha Shillong, la ka long ki nongtreikam lajong, lane la ka long ruh ïa ki samla kiba dang pule, ba kin wan ïashim bynta lang bad ngi kum ka KSU, da kaba ngin pynlong ïa ka sit-in demonstration ha ka 4 tarik bnai Risaw 2024, naduh ka por 10 shiteng, hangtei ha Shillong ha madan Malki. Sa shisien pat na ka liang jong ka KSU, ngi kyntu ngi kyrpad ïa phi baroh ki para nongshong shnong ban ïashim khia ban ïa mih ryntih ha kato ka sngi, la ka long ïa ki political party ruh kiba pher bapher kiba don hapoh jong ka Mawsynram constituency bad Mawsynram Block hi baroh kawei, ba kin shim ba kane ka dei ka issue ka jong u paidbah, ym ka issue jong kino kino ki kynhun seng bhalang ne kino kino ki political party. Shim ba kane ka issue ka dei ka issue kaba bha tam bad kaba kongsan tam jong ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi, na bynta ka roi ka par kaba ha ka miat bad kumjuh ruh ka jingmyntoi na bynta kiba bun kiba liang, ki hep kiba rit, ki khun samla ki jong ngi ha ka pateng kaba nang sa wan.